Ha kane ka por ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh iba don bynta ha kane ka panel discussion kaba ngin don ha kane ka por kaba mynta. Te kumta ha kane ka por ka la dei ïa ngi ba ngin sdang noh ïa kane ka discussion lane kane ka panel discussion kaba ngin ïakren eh shaphang ka jingsynshar khadar. Te kumta ngi sngewnguh ruh ïa U Blei ba ha kane ka por ngi don ïa i Apostle R R Khongkram kumjuh i Evangelist P K Khongsdier hapdeng jong ngi kiban ïakren bad ban pynshai shaphang kaei kata ka jingsynshar khadar. Te kumta ha kane ka por ngin leit ban poi noh bad nga shaphang kata ka jingsynshar khadar bad nga leit ban phai ha kane ka por na i Evangelist P K Khongsdier. Evangelist, kaei kaba phi sngew lane kaei kaba phi dei ban ong shaphang kane ka election MP kaba dang shu dep mynta? To, khublei shibun Bah Ryan na ka bynta kata ka jingkylli. Bad lada ngi phai sha kane ka election MP kaba dang shu dep, ka result kaba mih ka la pynkyndit, ka la pynlyngngoh shisha ïa kiba bun, ki party, ki nongshong shnong jong ka ri hi baroh kawei. Te namar ka jingkhmih lynti jong ki party jong u paidbah ka kylla, wat ki media, ka exit poll kaba la ai ïa ka jingkheiñ jingdiah jong ki ba kata ka party kan ïoh kata, kata ka party kan ïoh majority, kata kan long kumta, kata kan long kumta, hynrei ka long pynban da khongpong. Te kaei kaba nga dei, nga don ban ong halor kata, lada ngi wan sha kaba kynja mynsiem, ngi sngewthuh kum ki Khristan ha kaba ïadei bad kane ka election MP kaba dang shu dep, ka balang hi baroh kawei ka la duwai shitrhem, ka la duwai jur, jingduwai bad ka jingshah jingit kaba jur la pynlong na ka bynta kane ka election. Ym dei tang ha ka jylla jong ngi hynrei kylleng ka ri India, ki Khristan ki riewngeit ki la ïa duwai jur namar ki kwah ïa ka jingkylla. Te ka Baibl ka ong na ka shithi u Jakob lynnong 5, ka jingkyrpad minot bahok ka lah shibun. Te ngi ïohi ba ka bor jong ka jingduwai ka treikam shisha ha kane ka election MP kaba dang shu dep. Bad shibun kiei kiei ki kylla khongpong, ki jingkhmih lynti kim shym long kum ka jingkhmih lynti u briew, namar ka Baibl hi ka ong ba ka jingmut jong u briew kam long sha kum ka jingmut jong U Blei. Te ngi ïohi ha kaba ïadei bad kane ka election MP kaba dang shu dep, kaba ngi don ban ong ka long ba ka jingduwai ka treikam shisha. Te kumta ka result kaba mih ka long kumto kumba ka long. Khublei shibun eh Evangelist na ka bynta ka jingpynshai ka jong phi. Te ha kane ka por nga kyrpad na ka bynta i Apostle, ïoh lehse phi don ei ei ban pynshai shuh shuh sha ki paidbah ha kaba ïadei bad kane, shaphang kane ka MP election kaba dang shu dep. Ha kaba ïadei bad ka MP election, ngi ïohi ïa ka jingïaid bad ka jingbeh ka lyer ha kane ka jylla jong ngi bad ha ka ri India baroh kawei. Pynban U Blei uba ka Baibl ka ong, ïa uwei la kyntiew, ïa uwei la pynhiar. Ka Baibl ruh ka ong don ka por ïa kiei kiei baroh. Te nga da ngeit skhem ba ka dei ka por jong U Blei ban saiñdur ba kane ka lah ban jia da kumne. La ka long ha ka jylla Meghalaya, la long ha ka North East, la ka long ruh ha ka India baroh kawei. I kumba ka don kaei kaei kaba U Blei um pat shah ba kan jia, kumta u pynlong ïa kane ka election ba kan long ha kane ka rukom, da kaba ngi ïohi ïa ka coalition government hapoh parliament, bad ngi ïohi ïa kata ka jingïohi jngai jong kiwei pat ki party ban pyndonkam, bad haba kim don pat ha ka bor, lehse ka dei kaba U Blei u control ba kata kaba ki angnud ki kwah ban pynlong kam pat dei ka por ka jong U Blei. Lane U Blei um shah, lane U Blei um sngewbha ruh ïa kata. Te kumta ka kylla ha ka rukom ba U Blei un lum lang ïa ki briew ban ïasaid, ban synshar, bad ngi ngeit ruh ba kan long kumta hi ha kane ka 5 snem Ngin ym da ïohi eh ïa kano kano ka jingkylla, khamtam ban pynkylla ïa ka constitution jong ka ri India, lane kano kano ka rai kaba long palat ïa kaba ngi dei ban long. Sa shisien pat ha kane ka por, ngan phai pat sha Evangelist P K Khongsdier ïa kane ka jingkylli, kumno phi ïohi ïa kata ka jingjied nongmihkhmat ha kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi? Sa shisien pat, khublei shibun pat kata ka jingkylli ruh. Te nga ngeit kata ka jingkylli ka dei kyrpang ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa ki MP nangne na ka jylla Meghalaya jong ngi mo, kaba dang shu dep. Te ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa ki arngut ki nongmihkhmat na ka jylla jong ngi kiban leit ïasaid, kiban leit ïashong dorbar hangtei hapoh Parliament. Te ka result ka la mih. Te kaba pynlyngngoh ïa kiba bun ba ka long ba kine kiba dang shu dep kiba la jop arngut, te ki dei kiba dang thymmai. Ki dei ki briew ki bym pat ju leit, bym pat ju jop mynno mynno, lane ki bym pat ju don ban leit shong dorbar hangtei hapoh Delhi Parliament jong ka ri jong ngi. Te imat haba u paidbah u la jied ïa kine ki arngut, u don ka jingkhmih lynti ba ka dei ban don ka jingkylla. Bad u kwah ruh ban phah ïa kine arngut da ka jingshaniah bad da kata ka jingkyrmen ba kin kren ïa ki issue, ïa ki jingeh jingkhia jingshon jong ka jylla ha khmat jong ka Parliament ban pynsngew, khnang ba kan wanrah ka jingkyrkhu ïa ka jylla ka jong ngi. Te kumta ha kaba ïadei bad ka jingkylli jong phi, ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa kine ki arngut, kata ka dei kaba nga don ban ong ba ka jingjied ïa kine ki arngut da u paidbah hi ka dei ka jingjied kaba bun ki paidbah kim khmih lynti, bun ki briew kim khmih lynti ba kine ki arngut kin jop. Hynrei ka don ruh imat na shalyndet kaei kaei kaba U Blei u don ka kti ka jong u ban pynkylla ïa kiei kiei kiba dei ban kylla ha kane ka jylla jong ngi. Te kumta ngi ïohi ba kine ki arngut kiba la jop, ba la jied ïa ki da ki paidbah, te ki paidbah imat ki don kata ka jingïohi ba ngin ailad ïa kine arngut bad ngin phah ïa ki da ka jingkhmih lynti ba kine dei ki briew kiba thymmai, kin wanrah ïa kaei kaei kaba long jingkyrkhu ïa ka jylla hi baroh kawei. Khublei shibun eh Evangelist na ka bynta ka jingpynshai. Nga ngeit baroh na pdeng jong ngi ngi la sngewthuh bad ngi la shai ïa kaei kaba i Evangelist P K Khongsdier i kren bad i pynshai na ka bynta ka jong ngi. Te kumta ha kane ka por ngan phai pat sha i Apostol R Hongkram. Nga don ka jingkylli na ka bynta ka jong phi ruh. Hato ka long pop ne em ban bam sap? Kata ka dei ka jingkylli kaba nga kwah na phi Apostol. Ha kaba ïadei bad ka, lehse kan bynrap khyndiat ha ka jingïadei ka jingkylli jong phi kaba mynta kham shakhmat, Pastor Khongsdier. Ka jingjied nongmihkhmat hapoh Meghalaya, kawei nga pynpaw ïa ka jingïaroh kaba khraw ïa ki nongshong shnong. Namar kawei ka dei ki la shai bha ha kane ka liang. Kaba ar ka long kaba suk kaba saiñ ka jingjied. Kaba lai ngi ïohi ba ka bor ka pisa kam shym la trei kham. Bad kawei pat ka liang wat lada ngi ïohi ïa ka wan kti jong ki party ha ka por ba ïalap election ka long kaba khluit bha. Pynban U Blei u control ïa kata baroh ba kam don kano kano ka jingjia kaba sniew halor kane. Te shi kyntien ban ong ka Meghalaya ka la long ka nuksa ïa ka India lane ïa ka pyrthei baroh kawei ha kane ka election MP. Te ban jubab pat shaphang ka jingbamsap. Ka jingbamsap hi naduh ka ktien jong U Blei ruh ka la dep ïathuh haba ki shipai ki la wan sha u Ïoannis Nongpynbaptis Bad haba ki la kylli ïa u, ka ngin leh aïu ba ngin ïoh jingkylla bamut? Kumno ngin leh? U Ïoannis u ong, phi wat nym khrong tam ïa kaba dei ban khrong. Lane wat nym bam klok, lane wat nym bam sap. Kane ka la mana ha ka Baibl. Bad naduh u Ïoannis nongïathuhlypa, naduh u Moses ha ka Testament kaba rim, kumno ba U Blei u pynpaw ïa kane. Te ka jingbam sap hi ka dei ka pop. Bad lada phin kylli, kaei kata ka jingbam sap? Ka jingbam sap kam dei satia tang ba u briew u bam pisa ha ka kam ka jingtrei jong u, lane u shim pisa ban leh ïa kano ka kam, ban thung kam thung jam, lane ban ai kontrak, lane ban leh ïa kino kino ki jingmyntoi, u kwah pisa. Ka jingbam sap kam dei eh tang ka pisa. Hooid, kata ka dei jingbam sap. Hynrei ka jingbam sap kaba lah ban kren ruh ïa ki nongtrei kam sorkar. Lada ki dei ban trei 10 baje haduh 5 baje, lada kim trei hok ïa kata ka por kaba la siew ïa ki, kata ruh ka dei jingbam sap. Lada ki mistri kiba trei bylla, lada ki nongtrei ïing, lada ki nongtrei company, lane ki nongsharai ha ka kam jong U Blei, haba ki la dei hok ban trei ïa kata ka kam, lada kim trei, kata ruh ka ïahap lang ha ka jingbam sap. Ngi bam sap ïa ka por, ngi bam sap ïa ka pisa, ngi bam sap ïa ka kam kaba ngi dei ban leh, lehse kaba ngi dei ban shalan ïa kato ka tiar kaba bha ka quality, ngi ai noh da kawei pat ka quality ba long low quality. Te kata ruh ka dei ka jingbam sap. Te haba ngi kren ïa kane ka kynthup ïa baroh. Kumta hi ban bam sap ka long ka pop. Khublei shibun eh Apostle namar kata ka jingpynshai ka jong phi. Te kumta ngi la dep ïohsngew shaphang hato ka bam sap ka long, hato ka long pop ne em ban bam sap. Te mynta pyrshang nga kwah ban ïohsngew biang na phi sa kawei pat, ka bit ne em ban thung nongïalam pat ïa ki briew kiba bam sap? Ka Baibl ka ïathuh hi ba ym bit ban thung nongïalam ïa ki briew kiba bam sap. Namar lada thung nongïalam ïa ki briew kiba bam sap, ki pynbakla noh ïa ka jingbishar. Kim lah shuh ban bishar kumba dei ban bishar. Ha ka Exodus lynnong ba 18 dkhot ba 21, bad ka Exodus 23 lynnong dkhot ba 8, ngi ïohi hangto ba U Blei u ong ïa u Moses ba men khmih na kine ki briew kiba don ka nam babha bad ki bym shym la bam sap. Namar ba kin thung, lane ba u Moses un thung ïa ki halor da ka kam ban long u nongïalam jong ki 1000, ki 500, ki 100 bad ki phew. U dei ban long u briew u bym bam sap. Namar lada u bam sap, u pynbakla ïa ka jingsynshar. Te u Job ruh u ïathuh ïa kane, lehse lada ngan pule ha ka Baibl, ïohi na u Job 15 lynnong bad ka dkhot kaba 34, ïa kaba ngi ïohi hangne kumno u Job u kren ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ïathuh kumne. Job u ong, naba u paidbah kiba khlem Blei kin long lyngkhi, bad ka ding kan bam duh ïa ka ïing jaiñ jong ka jingai sap lane ka jingbam sap. Kaba mut u Job u ong ba lada kata ka jingbam sap kan long ba ka ding kan bam duh, ka mut kan sa wan kylla ban bam. Ka wan kylla ban pynjot. Bad ka jingbam sap hi ka long kumba u briew u buh ïa lade ha ka jingshah hiar thma, ba kata kaba sniew kan wan kylla, ba kata kaba bymman kan wan kylla. Kaba ka Baibl ka ong kum ka ding kan wan ban bam duh ïa ka. Te kita ki dei ki bynta kiba ngi ïohi. Ngan pule na ka Proverb ruh ka lynnong kaba 17 bad ka dkhot kaba 8, 17:8 ka ong, ka jingai sngewbha ka long kum u maw kordor ha khmat uta uba don ïa ka, kat sha kaba ka phai ka manbha. Ka jingithuh ne ka long ka jingai sngewbha, ka jingai bai sha, lane ka jingai. Te ka long kum ma u kordor ha uta u briew ba pdiang. Nda u la ïoh ïa ka, te ka mut kan long ka jingmanbha. Te don bun ki briew kim pyndonkam shuh ïa ki ktien bamsap, ki ong shim bai sha. Teng teng ki tynruh napoh. Te wat ki nongtrei sorkar kiba la ïoh ïa la ka tulop ruh, bun ki pan bai sha, bun ki kwah ban ïoh tam. Hynrei kato pat ka long kumba pynlang ïa ka ding. Ba kawei ka sngi kata ka ding kan lap. Bad ka jingbamsap hi ka dei ka jingplie, ka jingkhang bad ka jingjot kan wan ha u briew, ha ka ri, lane wat ha ka ïing ka sem. Khublei shibun eh Apostle na ka bynta kata ka jingpynshai. Te shuh shuh ngan leit sha i Evangelist ha kane ka por, kaei pat kaba phi don ban pynshai lane ban pan shuh shuh shaphang kata, hato ka bit ne em ban thung nongïalam ïa u briew uba bamsap? Ngi la ïohsngew mynta na i Apostle Khongkrom, i la kren shaphang ka jingbamsap. Ka long pop ne em ban bamsap, bad nangta ka bit ne em ban thung nongïalam ïa uba bamsap. Te kaei kaba i la kren, nga sngew ba ka la shai bha, bad kaei kaba nga don ban ban shuh shuh lane ban bynrap, ka long ba ngi la sngewthuh ba ka jingbamsap ka dei ka pop. Te ka Baibl hi ka ong ba ka hok ka kyntiew ïa ka jaitbynriew, hynrei ka pop ka wanrah ïa ka jinglehraiñ ïa ka jaitbynriew. Te haba don ka jingbamsap, kan wan beit ka jinglehraiñ. Kan don ka jingbym kiew, bym, ka jylla, ka ri kan ym kiew da lei lei haba don ka jingbamsap. Namar kaba dei ban leit sha paidbah, kaba dei ban leit sha ka jingroi jingpar jong ka jylla lane ka ri, ka la leit noh sha ka pla jong ki katto katne. Te ki la nang riewspah ma ki, katba u paidbah, katba ka ri pat ka la nang hiar, ka la nang duk. Te ha ka jaka ba kan bit kan biang lang ïa baroh, kan kiew lang ïa ka development kan wan ïa baroh, hynrei ka development kan wan noh tang ha ki katto katne kiba don ha kata ka, don bynta ha kata ka jingbamsap. Te ban thung nongïalam ïa u briew ba bamsap, lane nongïalam ba bamsap, ka jingsngew jong nga, bad kaei ruh ba ka Baibl ka ong, ka long kaba ym lah ban pdiang. Namar ba ka ktien ka ong, kumba long nongïalam kumta ki long ki nongbud. Te kumba phi bet kumta phin ot. Te haba uta u nongïalam u bet ïa ka jingbamsap, u bet ïa ka jingbymhok, kan wanrah ka jingjot, kan wanrah ka nuksa kaba sniew ïa ka ri baroh, ka mut naduh ba rit haduh ba heh. Ngi ïohi ha ka jylla jong ngi bad ha ka ri India baroh kawei bad ruh ki ri bapher bapher ha ka pyrthei, haba ka jingbamsap ka kiew, ka long shisha ka jingkordit, ka jingjynjar kaba khraw ïa ka jylla lane ka ri. Te ka dei na kata ka daw ka don ka jingduk, ka don ka jingkyrduh, bad ka don ka jingeh kat shaba phai. Te kane ka dei ka jingpang, ka la long kum ka jingpang kaba naduh ba rit ruh, kumba la ong mynta da i nongkren ba shakhmat, ba naduh uba rit ba trei ka kam kaba rit, ka kam sorkar lane kano kano ka kam, te u la nang ïa ka jingbamsap, u la don bynta. Te dei na kata ka daw kane ka dei ka jingpang kaba donkam ban rat dyngkhong ïa kane, bad ban rat dyngkhong ïa kane ka long ba ngin ym ailad ïa uno uno ban shong ha ka khet uba don kane ka dohnud lane kane ka jinglong ban bamsap lane ban duh lane ban leh klop, namar ka long kaei kaei kaban wanrah ïa ka jingduhnong bad ka jingjot bad ka jingtim ïa ka ri. Khublei shibun eh Evangelist na ka bynta kata ka jingpynshai ka jong phi. Te ha kane ka por nga sngew ka donkam ïa ngi iwei pa iwei, khamtam eh kum ki paidbah kiba peit ïa kane ka discussion. Sa kawei ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli na phi Evangelist. Hato ban jia aïu ïa ki briew lane ïa ki paidbah lada u bymman un shong ha ka khet? Khublei shibun na ka bynta kata ka jingkylli ruh. Te nga la kren mynta ha kaba ïadei bad kata ka jingthung nongïalam ïa u briew, u briew u bamsap. Te ban jubab ïa kata ka jingkylli, ngan ym kren shibun ha kaba ïadei bad kata, hynrei nga kwah ban shu pule na ka Baibl, na ka Proverb ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 2. Bad kane ka ktien U Blei ka la biang ban jubab ïa kata ka jingkylli bad ban pynshai ïa kata ka jingkylli. Kane ka ktien U Blei ka ong kumne: Haba ïa kiba hok la nang pynbun, ki briew ki shait kmen, hynrei haba u bymman u synshar, ki briew ki ud. Haba u bymman u synshar, ki briew ki ud. Kaba mut lada uno uno u briew ba sniew u shong ha ka khet, kan ym don shuh ka jingbishar hok, kan ym don shuh ka jingleh hok, kan don beit ka jingñiew shiliang khmat, kan don beit ka jingleh thombor donbor, kan don beit kata ka jingbym, kam don shuh ka hok lada u bymman u shong ha ka khet. Te kan don ka jinglynñiar, kan don ka jingud, kan don ka jingjynjar kaba khraw ïa ka ri hi baroh kawei lada u bymman u shong ha ka khet, lada dei uba bamsap, lada dei uba leh jubor, lada dei uba leh ïa kano kano kaba sniew, uba don kano kano ka case criminal ha ka jingim jong u, uba pynïap briew, lane uno uno uba bymman hi, lada u shong ha ka khet, da lei lei ka hok kan ym lah ban ïeng, bad ka jingkordit kan long ïa u paidbah. Khublei shibun Evangelist na ka bynta ka jingpynshai. Te kaei pat kaba don na phi Apostol ban pynshai shaphang kata ïa kaba Evangelist i la kren ha kane ka por? Nga trai na ka liang jong nga, ym don hi ka jubab ba khamtam na ka ktien Blei. Lada u nongsynshar hi u long briew bym hok, phin ïohi un leh bor, un sngew sarong. Phin ïohi un bam klop. Phin ïohi un leh shiliang khmat. Phin ïohi un duh. Phin ïohi ka pop kan kharoi. Bad kata ka jingbymman kan kharoi. Ngi shem ha ka Baibl wat naduh ka por jong ki syiem ruh, haba u syiem long ba bymman, wat ïa ki jaitbynriew Israel ka hap ban leit sha jinglong mraw. Kane ka jingduk, kane ka jingjynjar kaba wan jia ka dei na ka jingbymman. Bad ïa kata haba kita ki bym dei ban synshar ki synshar, ki briew ki ud, ki lynñiar, ka jingjot, ka jingsniew, ka jingduk ka wan. Bad shibun, bad nga lah ban ong tang shi kyntien, ka wan ryngkat bad ka jingkulmar lane ka confusion, kaba long kum ka jaiñ ba pei, syrdep na wei ka pei na wei, syrdep na wei ka pei na wei. Bad kata ka dei ka jingsynshar jong u briew ba bymman. Shipang por phi lah ban ïohi u kan kiew, hynrei ka jingkiew kan ym long stay ka jaitbynriew. Ka kiew da ka jingbymman, ka roi ka jingbymman. Te ka jubab ïa na ki paidbah ka dei tang ka jinglynñiar suda. Kumba u Pharaoh u synshar hapoh ri Egypt pyrshah ïa ki khun Israel, ka jinglynñiar kaba khraw. Namar ki tip ka dohnud jong u Pharaoh ka bym shong na synshar kaba dei pyrshah ïa ki khun Israel. Te kata ka jia haduh kine ki sngi, la dei u nongsynshar shnong, la dei u syiem, la dei u myntri, la dei u hapoh District Council, la dei hapoh Meghalaya Assembly, Legislative Assembly, la dei ha kano kano ka bynta, ha ïing ha sem, kam ka jam, kiba kum kine kim ju lah ban wanrah ïa ki jingbha. Tang ka jingud, ka jingjot, ka jingduh, ka jingduk suda. Te kita ki dei ki jingmih mynta. Khublei shibun eh na ka bynta kata ka jingpynshai ka jong phi. Te ngi la peit lada u bymman un shong ha ka khet kumno ki briew kin long. Kawei pat ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli pat na ka bynta jong phi Apostol. Lada u bahok un shong ha ka khet pat kumno ki briew kin sngew? Phi, ka Baibl ka ïathuh hi ba lada u bahok u shong ha ka khet, ki briew kin risa, kin kmen. Ngi ïohi ïa kane ha ki por kiba mynshuwa jong ka ktien jong U Blei, Haba la synshar ïa ka ri Israel bad kine ki syiem kiba bymman, ki pynkharoi ki jingbymman. Haba wan pat ka jingsynshar jong u syiem uba riewblei kum u Hezekiah bad kum u Solomon, ka ri ka suk ka kmen, kum u David ba dei uwei na u syiem uba kordor tam bad uba long nuksa baroh haduh kine ki sngi. Ka don ka jingman bha. Bad u briew ban synshar, ba la phi ong ba hok. Ka ktien hok kaba mut u briew ba beit, ba hok, ba sheptieng ïa U Blei, sheptieng ïa u briew. Uba don ka nam babha, uba synshar khlem shah shiliang khmat, u bym bamsap, bad ruh uba don ka nuksa babha. Uta u dei u briew ba hok, bad haba u synshar shisha ïa ka ri, lane ïa ka shnong, lane ïa ka district, lane ïa ka ïing ka sem, ka wanrah ki jingkyrkhu. Kaba mih nangta ka dei ka jingkyrkhu. Khublei shibun eh na ka bynta ka jingpynshai. Nga ngeit baroh na pdeng jong ngi ngi la sngewthuh. Ki paidbah khamtam kiba peit ïa kane, nga ngeit baroh na pdeng jong phi phi la ïoh ïa ka jingmut lane phi la ïoh ïa ka jingshai. Sa kawei pat ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli na phi, Evangelist. Kaei ka jingkitkhlieh lane kaei ka kamram kum ki Khristan kaba ki dei ban leh ha ka synshar ka khadar? Khublei shibun, sa shisien pat nangta da ka jingkylli. Te ban jubab ïa kata ka jingkylli, ki don shibun kiei kiei kiba ngi donkam ban ïakren ha kaba ïadei bad kata ka bynta, hynrei ngan shu kren lyngkot kaba kaei ka jingkitkhlieh ki Khristan ha ka synshar khadar. Te ki Khristan kiba don bynta ha ka synshar khadar, la ki dei ki rangbah shnong, la ki dei ki nongmihkhmat ha ka District Council, lane ha ka Assembly, State Assembly, lane sha kum ki MP, bad kumta ter ter. Kaei kaba ka Baibl ka ong, Jisu hi u ong, phi long ka mluh, phi long ka jingshai jong ka pyrthei. Te kum ki Khristan kiba don ha ka synshar khadar, ki dei ban pyni ïa kata ka jinghikai Khristan lane kata ka jinglong Khristan ba shisha. Ki dei ban long ka jingshai, ki dei ban long ka mluh, ki dei ban long ka jingkyrkhu haba ki don ha kata ka kyrdan lane ka position kaba ki don. Te na ka bynta jong ki paidbah pat, ki donkam ban duwai na ka bynta ka jingsynshar khadar ha ka shnong, lane ha ka jylla, lane ha ka ri baroh kawei. Ka jingduwai ka long kaba donkam haduh katta katta. Te kita ki dei ki artylli ki bynta kiba nga kwah ban kren. Khublei shibun Evangelist, te nga phai pat sha i Apostol, ïoh lehse phi don kaei kaei ba phin bynrap lane ban pynkham, pynshai kham bha ïa ki paidbah shaphang kane, kaei ka jingkitkhlieh ki Khristan ha kaba ïadei bad ka synshar khadar. Haba ïadei bad ki jingsynshar, ngin ym ong eh tang kita ki nongsynshar kiba la jied da ki briew. Hynrei kaba kham don bor bha ka jingsynshar te dei ki officer, IAS officer, MCS. Bad kiwei pat ki officer lane ki employee kiba la buh ïa ki ha kata ka kam ba kin trei. Dei ma ki ban run ïa ka kam. Kita ruh ki don ka jingkitkhlieh kum ki Khristan ban pyni ka nuksa. Kawei ba ki sngewthuh ba ki hap ban shakri hok ïa katei ka kam. Bad ki hap, namar la siew ïa ki, la ki dei ki doktor, la ki dei ki engineer, la ki dei ki officer, la ki don ha kano kano ka level, ki dei ban trei hok ïa kata ka kam kaba ki la buh ïa ki ban trei. Bad kata ka dei ka jingkitkhlieh. Ki hap ban trei da ka jingkitkhlieh. Namar don bun bah ki briew ki kwah kam, kwah kam, da la ïoh kam pat ki sa leh heh, ki sa wow thai. Ki leit trei kumno, da wan donkam ki briew teng teng ki pynap da ki kynta kynta, teng teng kim treh ban trei, teng teng ki bun kam tang ba leh mobile hapoh office, tang ba ïa khleh sohjew, ïa suh jaiñ, ïa wah kut, wah jaiñ, wah pla, wah bek ha shuki, kat ban leit wad ïa ki briew kim don. Ka bym long nuksa kato. Katu ka dei kaei kaei kaba pynjah burom ïa ka jingngeit lane ïa kata ka jingmihkhmat jong ngi kum ki Khristan ha ka kam. Te ka bam ka dih bad kiwei kiwei kiba ngi hap ban sngewthuh. Te kum kiba ngeit ruh lane kum ki Khristan hi ki dei ban pynkohnguh ïa ka jingsynshar katkum ka ktien U Blei. Bad kim dei ban ïaleh ban ïa compromise eh ïa kata ka jingngeit ïa ka jingtrei jong ki. Lada ki Khristan ki long ki nongsynshar ki dei ban kohnguh ïa ka aiñ Blei ban synshar bad ban im kumba dei. Te baroh hi ka aiñ kaba khraw tam ha ka jingim jong u Khristan ka dei ka ktien U Blei. Bad u David u ong, ka ktien jong me ka long ka sharak ha ka lynti ïaid jong nga, jingshai ha ki kjat jong nga. Te kata hi kan ïarap ïa u Khristan ba un ïaid ha ka lynti kaba dei. Wat u Mahatma Gandhi bym dei u Khristan ruh, hynrei shibun na ka ktien U Blei u la shim ka jingïaleh kaba khlem da pynmih snam. Bad la thap na wei ka ngap shah sa wei ka ngap. Bad la ban jur bha ïa ka ktien U Blei kaba U Jisu u ong, kumba phi kwah ba kiwei kin leh ïa phi, to leh ma phi ïa kiwei ruh. Te nga kyrmen ba kine kin long ki jingkitkhlieh ki Khristan, ki long ki kam kiba rit, ki kam kiba khraw. La dei ki department bapher bapher, ngin hap ban pynpaw ïa U Khrist lyngba ka kam ka jingtrei jong ngi. To, khublei shibun eh Apostol, na kata ka jingpynshai. Nga ngeit baroh na pdeng jong ngi ki paidbah lane kiba peit ïa kane ka episode kaba mynta, nga ngeit phi la ïoh ïa ka jingshai ïa kaba la pynshai ha kane ka por. Kaba khatduh pat ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli na phi Apostol, hato kum kiba ngeit lane kum ki Khristan, kaei kaba ki dei ban leh ha kaba ïadei bad ki nongsynshar? Phi, haba ïadei bad ki nongsynshar hi, namar ngi sngewthuh ngi dei ki nongshong shnong jong ka ri, ngi hap ban kohnguh ïa ka aiñ jong ka ri. Bad ha kaba ïadei bad kane, ka don ruh ka ktien Blei kaba ong wat ïa ki khun ki dei ban kohnguh ïa ki kpa ha U Trai. Bad kan poi ka por ba ka jingkohnguh jong ngi kan long katkum ka ktien U Blei. Ka lah ban long kaba ïatyngkhuh ruh ïa kata ka aiñ jong ka ri. Hynrei katba lah hi, kumba ka ktien Blei ka ong, to phin duwai na ka bynta ki nongsynshar, to pynkohnguh ïa lade ki syiem ha ki lyngdoh, ha kiba khraw batri, to leh ïa ki, namar kata ka authority dei kaba U Blei u buh ïa ki, ba lada phi leh pyrshah ïa ki, kumta ka long ba leh pyrshah ïa U Blei. Te ka kamram hi ka long ba ngi hap ban ïaleh ban bud ryntih ïa ka aiñ ka jong ka ri, bad kata ka kam kaba ngi dei ban pynkohnguh, kaba ngi dei ban pyndem, bad kumba ai nuksa noh, lada phi ñiah kali, lada thoh no parking, ka mut wat nym park sha hangto. Kita lada ong wat nym, no entry, ka mut no entry, wat rung hangto. Ka long noh kum kata ka jingpynkohnguh. Ngi sngew ba ym lei lei. Hynrei itai barit i dei ban long i jingkohnguh, ban pynkohnguh. Te ka jingpynkohnguh bad ka kamram jong Khristan hi ka long ban ïatrei ryngkat, ban pynbha, bad ban rah kham shajrong. Ngi ïohi bun kiba ngeit ïa U Blei ha ki bynta kiba pher bapher jong ka ri, bad ki snem, bad ki por haduh mynta, bun la influence da ka jingngeit jong ki Khristan kaba lah ban pynkylla long ka jingsynshar kaba bha bad u ka ri kaba la kyrkhu. Haba ngi nang ban pynkohnguh ïa lade ha kata ka authority ba U Blei u buh, bad ha kajuh ka por ngi nang ban duwai. Baibl ka ong to duwai na ka bynta ki nongsynshar, duwai na ka bynta kiba khraw batri. Bad kata kan long ka jingkitkhlieh bad ka kamram jong ngi. Bad ngin ïaleh ruh ban ïa pynbeit ïa kata ka imlang sahlang da ka jinglong bariblei jong ngi kum ki Khristan. Khublei shibun. Khublei shibun eh Apostol. Ïoh lehse Evangelist P K Kongsdie, phi don ei ei ban kren shaphang kane khyndiat eh shuwa kaba ngin pynkut noh ïa kane ka discussion ka jong ngi ha kane ka por. To. Kum ki Khristan, ha kaba ïadei bad ki nongsynshar jong ngi, kaei kaba ngi dei ban leh, kaei ka kamram jong ngi, te da ka liang Apostol i la kren shibun kiei kiei. Te da ka liang jong nga kwah ban kren tang kawei. Ba kata ka dei ka jingsngew jong nga hi, ba kum ki Khristan kam long kaba bha ba ngin shu kren beiñ, ngin shu kynnoh bym dei, lane ngin kren poh kren jot ïa ki nongïalam jong ngi, namar ba ka Baibl hi ka ong ba kano kano ka bor kaba halor ka dei ka jingbuh jong U Blei. Te kum ki Khristan kiba shisha, ngi hap ban burom ïa ki, bad kaba kongsan hi ngi hap ban duwai na bynta jong ki. Namar ki don ha kata ka position, ka don ka jingthmu ba ki don, bad dei U Blei ba na jrong ba buh ïa ki ha kata ka position. Te lada ki long kumno kumno, khamtam eh kano kano kaba ngi shu tharai, kaba ngim lah ban pynshisha, ban shu kren beiñ lane ban shu kren poh, ban kren khlem akor, kum ki Khristan kam long kaba dei. Te kata ka dei ka jingsngew kaba nga kwah ban pynsngew. Khublei shibun. Nga don ka jingsngew kumba la ong mynta ruh, ba kum ki Khristan hi nga tharai ba ngin comment palat da ka ktien ka bym dei ha ki Facebook lane ki social media ïa ki nongsynshar jong ngi, la ki dei kino kino. Nga sngew ba ka long kaba ïa kren pyrshah, namar ha ka ktien Blei ka ong, me wat kren pyrshah ïa u nongsynshar jong me, wat ha ka jingthiah jong me ruh wat kren, lymne wat ha ka jingmut jong me ruh wat ym mut sniew pyrshah ïa uta u nongsynshar jong me. Namar ka jingbishar kan wan. Te lada ngi long hi kiba ngeit, kiba sngewthuh shisha ïa U Blei bad ïa u briew, ngin kiar na kano kano ka ktien kaba kren tohmet, lane kaba pynmong, lane kaba pynjah burom pyrshah, khamtam ïa ki nongsynshar. Khublei shibun. Te khublei shibun eh na ka bynta ka por ka jong phi, Apostol R R Kongkrom, kumjuh Evangelist P K Khongsdeo. Bad nga ngeit ruh kane ka jingpynshai ka jong phi bad kane ka jingïakren ka jong ngi ha kaba dei shaphang ka jingsynshar khadar ha kane ka khyllipmat kaba mynta, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa kine kiba sngap bad kiba shahshkor ïa kane ka episode kaba ngi don ha kane ka por kaba mynta. To U Blei un nang kyrkhu shuh ïa phi Apostol kumjuh Evangelist, ba phin nang lah shuh shuh kein ban nang pynshai shuh shuh sha ki paidbah lane ba phin pynshai shuh shuh kein sha ka pyrthei hi baroh kawei. Te kumta ha kane ka por ngi la poi sha kaba kut jong kane ka panel discussion ha kane ka por. Khublei shibun eh na bynta kito kiba peit bad kiba shahshkor ïa kane ka discussion ka jong ngi ha kane ka por. Nga ngeit kan long ka jingshai kaba khraw na ka bynta ka jong phi bad kan long ruh kein ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ka jong phi. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka episode kaban wan. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.